Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka seng hanyo trap youth council kalapan pau ya kajing Pyrshah halor kajing pentrai kam jong ka taxation department ka Sorkar jilla ya ka one time settlement scheme ban map kumba life ho percent ya ka Khajna ka baki petrol pump ki badan kumba arspa life ho tuli ha ka jilla baro ka wei ki hab ban Siew ya ka Sorkar jilla ha ka dor jong ka value added tax. Ukurwa balapha do General Secretary ka seng uba Roy Kupar Senrem uloong baka seng kadawa mardor ya ka Sorkar baka dai ban pensange no shisendon ya kani ka one time settlement ya ki petrol pump ha ka bay dai bat ka value added tax bat ban ptha ya ki officer baki dai ban le ya ka badan kam kat kum ki kendon jong ka an nagabenta ban yo lumpura ya kani ka Khajna khnang makan long ka jingbentoy ya ka yo ka kot jong ka jillahi baro ka wei. Susu uniu nongelam jong ka seng uloong ru balada ka Sorkar jilla kan pentrai kam ya kani ka one time settlement scheme da ka bamap no hadu life ho percent ya ka Khajna kan wanra ya ka jingdo nong hadu shispa khnai pusan klor tengka ka pisa jong upai ba hakani ka khubor ya ka balami akini kisni ka beladap ngiyo iba ka Sorkar jilla lembaga taxation department kamut ban map life ho percent na kata tax lane ka value added tax ka ba kini ki petrol pump ki haban Siew syaka Sorkar jela ha ka dur jong ka Khajna lada ken kelum hakini ki lightly ki snam kat kum ka jingmi jong le khubor ong ba ka Sorkar jela ka dai ban yo lum Khajna na kini ki aspa life ho tuli ki petrol pump ka bakot hadu nreus pa san ho klor tingka ka pisa ka ba kini ki petrol pump ki haban Siew ya ka Sorkar jela tila da ken kelum life ho percent na kani ka life kan reus pa san pho krur kaumut ba hadu shis kumba shis pa khandai san krur tingka kan long ka jing sep la ni ka jing du nong ya ka Sorkar bat kumju ru ba kan long ka jing du nong ya ka pisa jong pai ba nakalem jo ka seng ngimla ban pediang ya kani ka one time settlement scheme ya ka bala penbet la ne ya ka balawan ra da ka taxation department namat kumba kalong kipat ba nong shong snong habakilet ban thap yaki umnyang yaki petrol pump ki jongki kilada ban Siew lupa ya kani ka tax kaba lada fipet ya kador ya ka Sorkar ka bu nakabenta ka petrol ka shong ka ki odor hadu life ho percent ka VAT bat kumju nakabenta ka diesel ki odor R4R hadu R5% kabala de Kenya ka pisa ka shong dor khatnyo hadu prating ka silita nakabenta ka petrol bat nakabenta ka diesel pat khadar hadu khalai tingka kaumut baki pat ba akapor baki Siew ki thiet ya kompnyang ki thap baki kali ki jongki ki machine ki jongki kilada ban Siew kani ka bat kabade ka Khajna ka baki hak ban Siew ka Sorkar nakalem jong ka seng ngim so thu bakumnu pat ka Sorkar kamut ban map ya kani ka Khajna bat ban IA ya kani ka pisa ya ka pat ba nong shong snong ulada ban Siew ka Sorkar hakadur no ka tax lara ka Sorkar ka don shisha ka jing thumu ban pelat lane ban map kani ka VAT lane ka tax nam ta kini lighting isnam kini ki petrol pump kala de ban thawla thawlenti ban panphai kani ka pisa syaki pat ba ki bedai hok ki try jong kani ka pisa ka mamaki kila de ban Siew hakapor be ki thap ya ka umpnya namar ban ya ki nong ki try jong ki petrol pump makili kila de ban yo alpai ka commission ka jong ki hakapor be ki de ka umpnya naman la ka liter ka baki ki de ka umpnya tingi ngimla ban suthu ba ka ek ba penlong ya ka Sorkar lani ka taxation department bakan wanra kani ka one time settlement scheme nakabantai kini ki petrol pump kinong kitrai jong ki petrol pump ban map hadu shispa khnai san klor tingka kumbakalong ka Sorkar ka jela ka jongi ka jela ka ba ngim ngiduna ba kayo ka kot telada shispa san khnai san klor tingka ngin chuma ka tax lane Khajna ka badai hok ba ka Sorkar kan yo ka badai ka pisa jong pai ba ka jingdu nong ka bakhrau ya ka jela hi barok kowe ki nok shong snong hi barok kowe ka baar ka bangim snong thu kalong bahalor kanu kanong rim ka Sorkar ka wanra kani one time settlement scheme ha ka bayde ba kani Khajna ka balatip ko ka ba namari ka ba lashim kat kum ka an jo ka Sorkar ya ka balatip munta ka meglia VAT tax meglia VAT act lene bat ka rules ya ka balashna ka Sorkar jela husnam arjasan hakani ka an lene ka kendon ki kiladon pa ki kendon bakumno on ken
ya ka khajna bat kumno onlum ki khajna na kini gidila bala dadon ki bom Siew ha ka por ka babyang kala ki don ru ki kendon ki ba la ban ot o ya ka takasut na kini gino ya kini gidila ki bom Siew ka khajna ki don ru ki kendon ki bala ban pensitom mi gidila bat ki bri ki bom Siew ka khajna kat kum ki kendon jo ka ai tingim la ban suthu ke bala pelong ya ka taxation department ki officer jo ka taxation department bakin wanra e kani ka one time settlement scheme ka ban map e ya ki khajna na kini ki petrol pump owner la ni ki traj petrol pump hatu kani kamlong be an ka jingle jong ka taxation department ka ba penkhen ki kendon ya ka sorkar hi klasna ka ba ka bangim la ban suthu kalong ba manu ban yo anong lamba kani ka jingbap e shispa khnai san klur tingka kamde ka pisa ka berit ya ka jala ka berit ka jongi hatu onyo anong don ayu shalendet jong kani raya ka bakasoka lani ka taxation department hapok ka jing alam jong minister in charge jong ka taxation department kilashim nakaliang jong kaseng ngi Pyrshah jur ya kani ka jingle jong ka taxation department bat menta kasingi ka arku artrig ngilapha da ka dorkas sya menteri rangba sya usembut menteri rangba ba kumjuru sya taxation minister James ke sangma ba kide ban pensangi no mardo ya kani garai ban penteri kam ya ko OTS ha ya namta ka VAT ya kini aspa live hotel petrol pump namar kani kan wanra ka jing ta ka jing dunong ka bakhrau ya ka jalai berkoi namangi lai I ya ka OTS scheme ka ba penteri kam namta ki electricity bill ka wanra ka jing dunong ka bakhrau ya ka MECL ka bakiladu de ki spa crore tengka bat ki bayo nong hang tu ki de tang industries ki bahya bat ki we ki brio ki bado penan kam electricity la nei kalai tikani ka OTS scheme ngisngo ba kamya hab nalo ba pila penteri kam ka MECL ka power department menta pinwan rapat ya ka OTS man penteri kam ka taxation department ya ka ka kalau ka ka bangim la ban pediang ban akaliang jo kaseng ngibu ya ka jingdawa khmat jo ka sorkar ka de ban pesange no shisndon ya ka de ka jing tmu jong ka